hakni ko por long ngami hakni ko video ma te kublish bun te hakni ko por ngami na ka banta uwe u khaw ma uwe u khaw ba mi apo fb utaw de u khaw ba siap utaw de u strongwell ni promwell ne ngam kan ma bhara ka jajong hakaba uyeng ban kan tho ki kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng dakania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba strongwell un pensyai bakat nongut na kita ki balik hakata ka meeting ki badai ka tanga jongo kaba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo u no solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu uba khala jaj khala sneng ga kami jong uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kan thai ki khna khlung ma ubanut ban lek kren te la dam de ka tanga jong la da barok ki balik meeting ki kan thai la da kim de ki tanga jong te yanu un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong umi ha media namar ba usmubit smubiang na yeng na sem jong niki khon ki ti jong ngam ngai de bo udan khon gum tu briu ru de leng ki tengani khobor ngakwa bakan her shautu stromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jong me ka kur ka jaj jong me ya ka ba men snau tho ya ka ba men snau tho lada ka kanthai baro ka phet lok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ka thom sunat ro yang khle jong ka un yaj snan un le snan kum bale ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kan dami orang ba men wan kren khna khlung hapa ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kat da orang ba briu le ran ban kren gum kitu kitin yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada badai henry le si hapo mobile phila bani i ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rong ba le si phila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum uni jat briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo le kan khamba markhmat yang bangan keren yo ka khamba markhmat bangan keren yo namar bangan ong uru rong barang ile ran briu pi kum hakan ni gejela ban mi kum tu jat rang ba ubakhala jat ubakhala jinglong ubam isen ai yaki khon kikti yaki kur gi jaj jang hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu bakadon kata ka chi jaj ban riu si yeng chi semma hanrai uni pada ulami isnan do khala jaj khala jinglong ubam kha biang banai ka kebe jang sikat ne udan ka jing sikat ne udan ka jabing sikat ne kat isbo khau udan ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un that ya la ka jang ka jingbe da pa social media ro ngan tharai un jenda layak na aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni ustrom velam udai bet ubriu uba kusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa me khlaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo solomon ro lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start srombel na mangi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar ta ka daw shwa ba men men kren hamidiane men kren i ne ro dakan mau ba watu mi kum taw rang ba mi hamidia kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memneran ai kum kitu ki post lo bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong bangam trail tang sna fb ru le kashen rang ko chai yo kum ka tu e ga ba imat ya la dir watang ban phong patlu no trai unju phong trai na mar ba ulong ubri ubabet da kinyong kum no pai ba hanri banda ong thanpat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing knai pamleran ai jabbo karu jabbo snobit na yang kami menta tadang ai hero from juti la syai tu tang sipar plastik bom sabtu wat cukuran ak batai start le
namar memde bab saja meme kinte baro ni man korbar ma isu pro bale mem kran ni kita ki bashur ni me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don daw yu ki kinte ngaru ngale ja ka meeting ngam sha man kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kana long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karan karem khandan ka buram ka akor khandan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata hi ka beriu khan akor katar pha ong hana ba phadeu rang ba phamne ran ai dah start ukhnari balik kelas 4 banyo buru balan oli yo su khnat baro rudak kaj marat ada pemsutenan terbalik pemsus ngap halade balik peman thok ikiwe ngan tap how to kti jong me da don ha jong ngak kadi asnan ngare hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bigini gini gibri ki bala kadok kti nang kong swa em hok ngam juma yanu ru phila kadok kti nang kong swa ngan ngasuk ban pen khanyi ti do jong phi ban ya kawang le markmat bangam ju sali re banong marketin le bangam ju thach sendan hi habami apa social media mi sele akor burom haba klemtip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi chat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut hapan chanangan set karu ko chat phat pan ta burom nya ga yang ga set me kur ka chat kum ma me usniang klau me wan mi sepo tendo makan danang le ba memi siapa thai kumukla memi siapa thai kumukla tang ba hayeng jong mengam memtip melong ayu ya me dei pen bantang tu hijra ap khandai lat ne tik cheno karo ko chat phut haro ja ba